Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Nakajingkran uba bats kemmerbo unong ai ktien ke Voice of the People Party VPP kabalami katu katnis ngi hadien ke jingi no kam jong Dr. Jemino Mautho naka United Democratic Party UDP naka bepen pau baka UDP kadai ke parti ke besim kabu bat ke ban sahiarno kala penlong yo bat Tita Starwell Khan working president ke UDP ban pen pai nia halor kani. Habakran sikilat pathai kubor hakano pai sngi jong santare ujlio arja arpsan ubat Tita Starwell Khan ula penpau ke jing sngolengo alor kani ke jingkran nakaboong baga UDP kam jutu kelar ya ka kam jongki bat kumta kani ke jingkran kalong ke bamla pan priang satya nalor kata ula bo jingkeli bau ba bat scam ude komunong ai tien neunong etho lupa ke VPP banong baga UDP kan sahiarno bat benrap bakomurang ba uba bat scam ude ban kiar ban kran kumni nga layu i ke statement ke jong i ba bat scam no spokesperson jong ke PPP ningkong nga lengo ke ke pelong ya i ba bat scam ban react ningkong mai mo ba in react ningkong mai ya kata ke jing resign jong i Dr. Jemino ngam sutu kamu iu kabaa balai pat ba inda keno mo ya ka parti ke jongi nama ngingim dan jikeno ka parti PPP lami ne larung manu kamde ka kamram jonga lani ka kum unong kren ka parti lani ka kamram jong kinokit kam ka parti jongi bangin riak halo ka parti jong kiwe ngidon la ka jong ka nongrim ngidon la ka ideology ngidon la ka jong ka mandate ka bupai ba la ai ni tengah sungong ba ka tu ka jing ong jong iba bat scam kamtam mi penmi itu kekentian baga parti kadai galong ruthless nang ta galong opportunistic force ngaso galong ke ba ngimla pediang ka na ka jungi bat ka ba hiong maki mentan ba ka parti UDP kelas dang ban kando bat ila ya ong baru bahkan long irrelevant how arza pra kabut irrelevant kabut ba kanum long issue kan hau aku pra ngalengok in bai ba scam along dong ya tu lupa na do bendo di spokesperson ni dong ya tu lupa na to PPP mo dal baburong ni ka ngaso ba kum urang ba dei ban keren kum gini kentin kan namar ba kum kinong trengi dan la ka jong ka benta kum gid khat to kinong yalam to political party ba per ni burong iwe dapat tang ka we ka bangakwa ban pensro agak ni kapor kalong ba ka UDP kamdei ke parti ke padang mendem kadai ke parti ke balas suit la sure nado kapor EPHLC hadin kami ke HPU bat hadin ke HPU nilai telilang ke HPU bat ka benta jo ke HPP bat ka PDIC ban form ke UDP bat ka UDP dak berkurang ya ki babun ki reurang ba ki babun ki MLA ki MDC kelas sei na UDP ngat harai phim kan mau ba wat unong yalam jong kai PPP ru udai produk jong kai UDP takadau kamut tang habadan bami na ka parti kan sana shibun kilami na ka parti UDP ndai tang ba Jemino ta ki babun ki leaders kilami ki babun ki MLA ki ex MLA kilami ndai ki leaders ki wan kilai mereka parti kane nama balai kane ngidon lang ka jong ka ideology ngidon lang ka jong ka nongrim bat kata kalong ba kasyong hangi kum kinong yalam kasyong haki priyo gidon parti ngimju ong ba ka parti jongno kadi ka basnio ka balong kumta ka balong bangim keno kan tho e giwen ka parti kamlong ka babha kata mereka kasyong haki dong yalam kasyong haki priyo ki badan kata ka parti kilong gi bakum no okay kata daw ngaso ba ka jingkran ka jong ni ramba kalong ka bangim la ban pediang dak babulong Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya